Ka Jingïaseng kenthei khasi jantia Presbyterian Synod sebngi ka priang sobha ya baro kat kibala banyashim banta hakane ka Jingrakhe ka Jingïaseng kren ya kathim jong katayo bat kasngi ublei ki kenthei arhajar arpau haka kerteng ka baim utrai jongi u Jesus Christ ka program Nong yalam Mrs. B.K. Rani Chairperson Jingïaseng kenthei K.J.P.S. Synod sebngi Organis Mrs. D.A. Kharmalim, Nong Yalam Jingruai, Mrs. H.D. Lemba, Pule Badwai, Miss Iban Rihun Sensyang, Editor Jingïaseng Kenthei K.J.P.S. Synod Sebngi, Jingruai Kerpang, Naka Jingïaseng Samla Group Song, Jingïaseng Samla K.J.P.S. Synod Sebngi. Nong keren ya kathim, long slur banwan ra ya gijingkala, bala pensyong nong rim naka kitab Estar, saw khanreu, da i Mrs. I Biang Mon Rentetiang, Woman Working Secretary, Jingïaseng Kenthei K.J.P.S. Synod Sebngi. En penwai ya ka Jingïaseng, da ka jingduai Irreverend V.T.S. Langsti, ublei unkurku ya ka Jingïaseng. Kaburum bat kajing kalong yu ublei. Ubala punyo yang ia kena kalam ban syakri ya u da ke jingkman. Nak kebenta ke Jingïaseng Kenthei K.J.P.S. Synod Sebngi. Lingba ke Good News TV. Nga ai kublai Women's Week but Women's Sunday pi baro haka kerteng ke batiang bat badan bertam utrai Jesu. Ngi khat subahaya pi baro ban ya telang ya kena keduang. Para bangai pi iet hang no wapidan. Dong sekri lang dokumen sem kabakman. Ngan batang ju sekri dak jangrwai kabasispa sanspa nyau pusang. Sanspa nyau pusang kadakot kabeningkong hadu wasang. Hadian katang yo ban yalam yang ia pulih berduai ni Miss Iban Rihun Sensyang Jingrakhe besan spa nyau pusang. Sihat terling banyak por shabendit lang kamat jonglei ke jingduai ngapuli katuk andi ki benta na kaktien ka jonglei ya ka bangila ban syam na ki atli ki benta
Kata kalong nak kitab Deuteronomy kalanong kabalai pawai kat khot kaban riu. Bat kumjuru nak kitab Esther kalanong kabasan kat khot kaban nyau bat kabapra ki kentien ki bo ong kum ni. Tolong ki baklan bat ki bachelor. Wat ngukyo lem ni wat shep tieng ki namar utrai uba ublay jong mi ma uhi unet rengkat bat mi. Onom ino yami lem ni kentat no yami. Anda kumta ke Esther kalayat hu bat kalaong kajing pan jonga bat kajing kerpa jonga kalong ladang ngalas shem ya kajing sngoba hakmat usiem bat lada usiem ulas sngoba ban ai ya kajing pan jonga bat ban pendap ya kajing kerpa jonga ai bo usiem bat uhaman kenyawan sya kajing khawai kabangan sakre eki bat ngan le la shai ku mo usim ulaong kini kilong gi benta nagaktian ga jongle ngin ya le lang khamat jongle gi jing duai ku pa jung ba beneng long ba kho ke kateng jong mi wan ki hima jong mi ha ka khando kum ba beneng atrai ba yet ni ai ngu yemi na ka benta ka ni klip mat ka ba menta ya ka ba meladan dem dar kat bat ngi bat mela ai sngob ha yang i sisien pat ya kani ka sngi ka bakarpang ko try ka sngi ka bakraw ka jing em ka jongi wi baro ngi ai ngu ya mi kin pa na ka jing na ka benda ka jing don dam dar ka jong mi lang ba jo ka di sngi bala le nyok baro ka jing em ka jongi ya ka ba mela ri mela sumaru kum juk en try yang i bat ngi long kum ni kum bang ngi long kin pa dei ka jing pa subon ka jong mi kin try ba ai hangi ka ni ka met ka pakot ka pakhia bat ngi long kum ni kum bang ngi long dei ka jing i ka jong mi ngimla ta pa ban siu ki liang ye kita ki e baro rengi IT hame bat ngi ngo ye mi kin try ye ki jing bha ki jong mi kin try mela ri mela panlat yang kin try ni kerpang na ka di jing pang khlam ko try ha ka bangi ngi em ha ki ni sngi ki ba menta ka bangi ngi sngo ko try jisu bakom ki brieu ngi sngo dap dan ka ki jing tieng ba ka jing kyo namar kata ngi IT hame ki por dang sa ko try jisu ye ka ba men ya yalam to ki pa ye ka ba kumba mela don rengkat bat ngi leng baju ki sngi ki balale nyo men don rengkat ru bat ngi hakini ki sngi ki penang wan jong jing em ge jong gi try but kum ge jing seng kan thai te pa ngi la yo ban rakhe ki try but ka ka jing kan mau ge jong gi ya ni ge women's week but women's Sunday kum gi breu but kum ki riu kan thai te pa ngi sngo du jing kan men but ngi sngo pang nu te pa bang perkhat ha ko bang ngi yo ka try ban ni rakhe la lu kum bang julong man ko por roi ya kan ni klip mat ka menta te pa ngi don ha kan ni yeng ka kan tang ko try ban ai ngo ye mi ya ka me don la ka jang gi plan te pa yang ngi ya ka bang la ban penlong ye ka ni jing seng ka ker pang kum ga jing seng kan thai sinot te pa ban pen sngo shi ki parang bang baro te try ki ba sngo ki thrang ko try ban snap ya ka ktien ka jong mi ai ngo ye mi gin pa na ka benda ka ni klip mat ka menta ban na ka benda ka ni ka por ka kentang ke pa ka be me plilat yang ngi ka jing seng kan thai sinot hi baro ka wei ya ka bang pen pau shi ki para kan thai ya ka jing ko do ju ka ktien ka jong mi bat ban sngo ru di ki ya ka ktien ka jong mi ka try ka balong ka ba em na mar ka tai snai ka me mendan lem dar kat lengkat ma mi ka try ba jing seng kan thai ki nong kit kam ki jong ka baro ba ki e ka ba ki sa le kan try kan dan long ha ka jing elam ka jong mi kan try ngi duai kerpang e te pa na ka benda ka ni ka perthai ka bangi em go try ko bangi i te pa ngi em ki sngi ki bang dap da ki jing e ki sngi ki badap da ki jing du jing ker men de pa kat sha bangi pai ngi sngo bangi long ki breu ki ba duna te pa bat ngi sngo try jisu bangi ngimla ban yale ekini ki baro namar kata ngi IT hame te pa ya ka men da men ri men sumar men weng no ma mi gin try la da ka long ka mon ga jong mi gin try bi ka ni ki jingpang ka ban ha ki ni ki sngi ki menda ki bala pendo ka try jisu ki bala shem no e sibon ki man sem ko dor but sibon ko try jisu ki bala shakta ha ka ni ki jingpang ru kum ju namar kata ngi IT ki hame hak santi ka jong mi gin try ka ba men pen khia ya ki let ban jingo ma mi gin try ha ka ni ko menta jong jing em ki jong ki ka ba ki don na blai lagi don jing sumar ke jong ki lagi don hakan ki benta ki yeng ke sem ki jong ki ken try jisu let mami ban kta rak santi ke jong mi ban pen kot no ke jing pang ke badan hakan met ke jong ki ken try jisu dan lem dar ka ko try jisu kurpang e na ke benda gitu ki nong
Yalam ki jongi kin try Jesu ki badan ki banta ki bah khamat ban yele ekani ki jing pang ki try ai ma me haki ka bor ba ki jing start ka jing sham pang ki jong me ablai dari sumar ma me kin try Jesu wat ban lat me ki na ki jing pang ki jing shitom ki bah harukom mat kham tam ka ba kin yo ka met ka bokot ka khia kan try ya ka ba ki la ban a ka jing shakri ka ba bhatam ka try Jesu kan mau kur pang ka try Jesu ha kan ni klip mat ka ban banta na ka banta ka shakri ki jong me ka ban sa yeng khamat manta ban sa me ka kubor na ka tien ka jong me ablai ka long tang ka shakri ka ba me mela khot ka kam ke jong mi ablai namar kata ngi IT ya ka hame ra ya ka kamera ka bahaneng ko try ka ba ka kan supply te pa ka wei ka kentien ka ban mi no na ka shendur ke jong ka kan dalong ka bor bat ka khubor na ka menta jongi ki patrang ko try Jesu bat ki pas ngap ya ka long lem nor ka ko try Jesu bat ngi lang baro lang ba jong ni ka bor bakat badang ki program ki brang sa baro lang ba jong ni ka sngi hi baro ko we ngi IT hame batang hame hi da ka ben ma pro ko try Jesu ki rang kang palam syam ki jing im jongi ki mi jupun sngo si amon ga jong mi na ka por sha ka por da ki tien ki bingi kran ki khmat ki bingi da ki skor ki bingi yo sngo da ki jing mat per khat ki jongi ablai ngi jupun sngo si ami ma bat sait kho yang ngi kin try Jesu haka krteng jong mi ublai wadon bortam ngi IT kini ki por brang sa baro bat ka jing im ga jongi amen Hakan ni ko por nga kerpa ya ka group song nak standing choir jong ka jesang samlang ka jip sinot sabngi kan ai ya ka jong ruai Jongka porgi kera habangi petak matbril aptang jingma himlang salang lanang jun lanang ka aman mo banyeng bandeng pa bun singilo
Shamit putrai ipa Tungin long shore wala hapling itma Dali lengim kin randin wala puki jingma paap yangi Kublai sebun tu blai kurku ya kejeng sekri jong pi lengba kani kejeng ruai. Mentah kani keporpat nginyo kejeng kran nai Mrs. Aibingmon dan tertiang. Ngai kublai Women's Sunday ya pi barok ki para bengai ki bapet ya kani ke program ha kani ke por ha ka kerteng ke bakrau bat ke bodon bortam unong penem jongi uji Yesus Kristus. Ai kublai ru ya ke Jingïaseng kan thai K.J.P.S.S not sepni ke bala ibet ban ai benta yang ke syakri ke berit ban sam ya ke kubor ke ketien ke jong ublai ha kani ke por. Para bengai bait bat ki para lok ki para jor kini kalong ke sngi kerpang kum ke Jingïaseng kan thai K.J.P.S.S Presbyterian Assembly ban rakhe ya ke Women's Sunday habang ilapai shikini ki khat saut li ki snam ki bashakmat ngila yo ban rakhe ya kani ka Women's Sunday halaki jong ki balang ki jongi bat halaki yoing ki yeng mani ki jongi ban ye shimbenta hai ki program ki ba pher naro ka sngi ka baningkong bat hado ka sngi utrai Henry kani ka long ka snem ka ba khatsan kum ka Jingïaseng kan thai K.J.P.S not sepni ba ka yo ya kani ka lat ya ka ban priang ya kani ka gospel ka Jingrakhe ya ka Women's Sunday kalong ka bakar pang bat kalong de shisha ka bapala ban rakhe ya kani ka Women's Sunday ha ka bakum khani ka por ka bamenta ngimla khlam da ai ngo yaw blai kum ki khon ken thai maula ple yangi kalat ya ka bangin yo ban rakhe ban shakri lang yaw blai berengkat lem bat ki balang ki jongi halaki jong ki yeng ki sem batru ha ka no ka jaka ka bangingi don Knang banyada na jing sapriang uknyang jingpang coronavirus lani u COVID-19. Ka Jingïaseng kan thai K.J.P.S Assembly ke la jet ya ka team jaga Women's Sunday ha ka ni ka snam arajar arpho ka ba ong long shlor banwan ra ya ki jingkala ka ba la pensyong nong rem na ka kitab ka Esther ka la nong basau ka khot ka ba khatn riu. Kendiat ngin ya pai halor jong ka ni ka kitab Esther ka kitab Esther ha ka ktin Hebrew latip ya ka kum ka kot bakli la ni ka scroll ka badai ka benta ka balai jong ka jing tho jong ki jiu ka tana bat ha ka testament ka barim ka dei ka way na ki santli ki kitab bakli ka scroll ha ka Bible Hebrew ka team jong ka ni ka kitab Esther ka long ublei unong yada ngin ya pai khindiat halor jong ka team bat ya ka jingmut jong ka ni ka kentien longslur banwan ra ya ka jingkala ka baning kong longslur ka jingmut longslur ka dei kata ka jinglong ka badon hapo jong ulani jong ka briu ka dei ka bami na shapo ka dei kata ka badon ka jingkot jingmut ka baskem ka don ya ka mensim ban yale lani ban job kadai kabor kabari bunsin ka jingslur bat ban longslur ka pau lengba ki kam ka jinglong slur ka tauru ya ka jingklan ha ka jing yadai ka relationship bat ha ka jing snow lani ka feelings bat kumjuru ha ka bor jong ka jingmut ka jing perkat lani ka thoughts kumta ban longslur ka thau kam thau satya ha ka jing he lani ha ka jing klein jong ka bormet
bat ban ong long slur kamut bam don ka jing ting ni ka jing shep ting henry ka day ka jing la ka bangi ju penden kam ha ka ktien nong way the ability to overcome fear ban job yakata ka jing ting ni jing shep ting ka benta ka ba ar ka jing mut ayu ka kentien wanra ka ni ka kentien ka thau ya ka jing wanra ni ka jing ai ya kino ki jing ai ki bala bandai ni ki jing bam ki tiar ki pisa lene bat ki wei kala bandai ru ka jing wanra ka bangi pha ban wanra aka tien ong order lane ka bangi shio e ka gift ka ba klem eldor ka ba longkum ka jing eyes ngau ba ka kentin wanra hang ni ka thau ya ka jing ai ka ba thamai ka ba longkum ka lat jong ka jing kermen ka jing kemen bat ban ai jing im haba ong wanra kamut ru bangin ailat ban sya bat ban pediang bat ban pendon kam yakata ka ka bangim pat jiyo lani ai menoru bat da ka ba pediang yakata ke jing wanra kalong ke jing kerku bat kalong ru ka ba ai ya ke jing mentoi ka ktien wanra namar kata ka thau ru yangi bangila ya ka ban yo I lane ban wan pen pau la ka long leng ba ki jing ai de ki tiar lane leng ba ka jing long ka jing im ka jing mot ka kentien jing kala ka jing mot ka ktien jing kala bandai ha ka jing le ha ka jing long jing sngo lane ha ka rukom perkhat perdan ka jing kala ko mangi yo I bat ngi saki ka wanru ha ka jing kala ha ka maryang haka imlang ka salang haka sinshar ka kadar haka yo ka kot haka puli ka dangli bat haka jingim briu ka jingkala kala bandai na ka basniu sha ka babha ni na ka babha sha ka basniu ka dei ka bomne haju ka kala na ka por sha ka por henry ka jingmut jingkala halor jong ka ni ka team ka balabu haka ni ka step haka ni ka por ka bamenta ka thau ya ka jing pen thamai ka thau ru ya ka jing pen kaladur ka jing pen bha ban kham pen itnat bat kham tam e kalong ban saindur thamai ya ki he bas new ki bala orpat ki bas no ha ka jingem shimet lani ha ki long ying ki long sem ha ka balang lani ha ka imlang salang bat ha ki wei ru habangi pai ya ka team ko ong long slor ban wan ra gi jingkla ngimla ban yai lai na ka jingem bat ka jing yai lenti jong ka estar kum nu baklala ban long slor ban wan ra ya ki jingkla hap deng ki jing e bat ki jing tenju ha ka jingem ka jong ka tongin ya pe ha ka ni ka por ka benta ka baning kong ka estar ka don ya ka jing ya dei ka bajan e badu blay a close relationship with God. Wat la ya ka kintin blay om shem la tho ha ka kitab estar henry habangi puli ya ka jing ya lenti ka jongka ngi shem bau blay udan ringkat ha ka jingem jongka bat ha ka jingle ka jongka ka bakaya kendo ha ka jing ya lenti bat ngi pauru ya ka ta ka jingdon ka jong blay leni ka presence ka jong blay leng ba ka jingem ka jongka bat ngi yo iru ya ka jingdon ka jong oblay ha ka donut ka jongka ka benta ka ba ar ngi yo I ka esar ka long briu ka ba pai sha oblay ha ka jing duai bat ha ka jing sha jing it larangin puli na ka tin ka jong oblay kitab esar ka long ba sau ka khot ka ba khen riu ha ba ka estars im ka la yo ya ka kubor tin malam tin na ushakri ya ka ei ka ba Mordekai ni jongka ula ong ha ka Barha bakal yo sngow yagi jing e baki para jiu kilamat bat bakin sahab akakti jong kin nong shun kala dem krup ilaki khosiu ban duai bat ban sha jingit dakaba ya thu bat dakaba bret lut yakati jinge bat iki jing kuslai hau blai namar katip namar dei tang ublai ubala ban yada bat ban aibor yaka kumta ke Esther kala khot ya ki shakri ke jongka ban pelong jing duai lang ban sha jinget lang lai sngi lenter men met bat men step klembam bat klemdi bat kala hukum ru ya ki ban ya ki para jiu ban ya shim mentalang
ban sya jingit ban duai kenang bakan yo ya ka bor bat ya ka jing start hasua ya ka bakan tur ya ki nongshun bat ya ka jing ka bakan saya kendo ka benta ka balai ka Esther ka sim ka don ya ka jinget ka baskem ka Bible ka ya tu angi ha ka lanong basau jong ka kitab Esther ka khot ka bakat way ka Esther ka la tips kem balada kan let ya ka ban kendo yo sim ha po jong ka ta ka lai phau kisngi ka ba sim ula bo ya ka hukum bat ka kerpang ka ba unom la ban kendo yano ru bat ka la balada kan let ya ka ba kan kendo ya ka jingyap Henry ka tip ru ya la di balada kam len kan ha ka ni ka por ya ban yeshem ya usim kataru kanom la ban laj na kita ki jing ban nakakti jong ki nong shun pule na kale nong ka basau ka khot ka bakhat lai kumta ka ssm da ka jing ba da ka jing shani au blai kala yang ban le yeshem ya usim tang ha ka sngi ka balai I usim ulapen I haka ya uding duk sial bat hangta kala yo I ya ka bor ka jong blai bau don ringkat bat ka kalanong ka Esther basan kat khot ka baar ka yatu ka basaw ngayo iba ka Esther ka long ka baslur ban kren ya ka jing shisha ngun puli kalanong basan kat khot ka basaw lanong banyo kat khot ka balai bat ka bahenriu haba usim ahasiras ulayo I ya ka Esther bakalawan ban ya kendo yo kalakali ulakali ya ka Kei kadau bahadu kasim ka mahadai ka jungu kamla syu ban ap ya u hadu kata ka lai posngi ulaling ka mensim ka jungu bad yo iru ya ka jingno ka mensim ka kmadur ngausi jong ka Esther ulakwa ban tip ya kadau ka Esther kum ka briu ka babha kamla ban ngap haba kala tip ya ka jingma ka ba ap ya ki parado ki parasnam lani ya la ka jong ka jaj ben riu ka ba don hatmir jong ka jingyap kumta da ka jing start ba da ka jinget how blai kala yo haba kala yo I ya ka jingjin ja haba kala yo I ya ka jingjin ja jong ki briu kala phai bat kala kren ya ki tin ki jong ka da ka jing I ba da ka jing sngorit ban pen pau ya kita ki jing shem ke ba ke ye kendo bat ban pen pau hakmat ke jong usim kum ki kristan kum nongin long ki baslur banwan ra ya ki jing kala hakini ki sngi ki ba menta kabaneng kong kum ki khon kristan kabadon kam yang abat yang pi bangin pen klain shua ya ka jing ya dei ka jongi bat ublei personal relationship with God u Jisu wong naba klem mga pinom la banle ay ruem haga gospel ka jong Yohanes kalanong ba khatsan kat khot ka basan ka yato yakata bat bantur siya ka madan tma lani yaki nong shun bat yaki jing pen shoy kum ki khon kristan hakini kisngi ki por ke baminta ngi dei ban penti kana shwa yaladi bau blai u donsen hasenda rengkat haka jingim ka jonga ka jongi ni em I pai show David u khon samla habaula dei yakaban le yakaban ya le yo Goliath ubriu ubariu krau jong ke Palestia kabas ngautanat ban yo I ka ka bakaktin ga jong blai ke yatu kalong bau David ula job yo Goliath namaru te bau blai u don na ka liang ga jong ngin puli na ka kitab ki Samuel ka baningkong kalanong ka bakhatsan kat khot ka basan ka baong me wan hanga da ka white lam ba daw som ba da ka sti ngati nga wan shame haka kerteng utrai kipat ublei kipat ya pom ki Israel ken ya uba melakren ben para bengai be namar kata ka don kam yang abat yangi bengin ya badu Jisu haka jengem kabaman lakasngi kabenta kabaar kum ki kristan ngi don kamban em haka jing duai bat haka jing sha jing it namar ban shu ong banga ngalong ubaslur lani ban ong banga kalong kabaslur lara klem ban king ye ka atyar haka met ka jongi wat langi la snow klan lani ngi snow scam kat no ru ngin kelon bat ngin hom la ban job yakab buit ka jong saitan pai shaka ktin ka jong blai
Kidap u Daniel lenong ban reu kat khot ka bashipau. U Daniel ula dem ban duai laisin shisngi hashwa ban hap deng ki jing tenjo. Ngi im hakini ki sngi ki ba bat ki jing tenjo ki ba kraw. Kum tangi day ban wat yau blay haman ki khelap mat maka sinjam ki kijat ki jongi bangin job ya ki jing pen shoy bat ya ki jing tenjo. Ki para bangait ba bat ki para lok larangim phai show blay ha ke jing duai balarangim wat ya ka bor ka jong blay ki jing tenjo ka bangi kendo bat ki jing ki nong shon jong ka pop badung saitan kin job bat kin pen jingai no ayangi nau. Kaktiin ka jong blay ki shiti ka baneng kong ka teslani klanong basan kat khot ka banyo ka ong yangi to duai klem da pot ka jing duai ka long ka bor bat ka atiar ka baklain bor ban job ya ka jing pen shoy ha bat ki nong shon ha ka jingem ka jongi bat ka jing sha jingit ka dei ka por ka bangi yasa ya kamat jong blay bau blay unis nei ya ka ban pelaj bat ban yada yangi na ki nong shon bat na ki jing sneu ki bahar rukom ka don ka jingong ka baong ha ka ktin nong way. Satan may build a wall about us, but he cannot put a roof over us to keep us from praying to God. Ong Uje Hudson Taylor. Usaitan ula ban bu ke kenro saudong yangi. Henry onam la ban ka yangi bangin pai shaublay haki jing duai. Kabenta kabalai. Kum kibangait ni de bandon ya ke jingait kabaskem. Bunsin habawan ki jing lani ki jing tenju. Ki jing artatin. Ki don bat ngidu ya kabor. Ka jingait namar kata ka long kabor ika bangi kum ki bangait bangin yeng hapdeng kita ki jing tenju. Kani kadai ka way pat ka atyar ka bangi ngi dei ban bat skem haba ngi lej ban tur syaka madan tma haka jingem ka jongi ka baman la ka sngi. La ka long haka jingem do lani haka jingem mensim. Hakini ki sngi haba ka jingpang coronavirus kalakta yikit khot jong ki long ying ki long sem. Kawan ka jing artatin haka jingat. Bat ka pen artatin ru ya ka jing shania hau blay. Hare ka ktin ka jong blay ka pen ken mau yangi haka shiti ki hebru kla nong khat way kat khot ka baning kong ka baong. Ka jingat ka long kata ka jing sngows kem. Ya kita ki a ya ka bangi karmen. Kata ka jing tenjo ya kita ki a ki bom yo i. Kanabon ka kentay kristan ka baning kong hakari kasi ka jongi. Kabangi kum ka assembly jing seng kentay K.J.P.S. assembly menta ngiyo ya ka ban raki ya ka ni ka women's week bat ka women's Sunday. Kadaw kalong mangayo i ya ka jing kraw jong ka jinget jong kanabon. Bat makalong makakabor, bat kalong maka katiar, ya kabangi kum kikon kentay, hakari kasi bat jantia, ban budin, ya katake jinget ka jongka, kanabon kala im da ka jinget, don balak ban penki ya ka, wad hap deng ki jing tenjo ki ba meding haka jingim, bat haka jing ya lenti ka jongka, pangiyo i haka bakut, ya uso jong ka jing job. Bat ka pansngihat ka buram bat ya ka jingim ka babam jukut ka jongka how Jesus Christ don ka way ka jingong. Faith is to believe what we do not see. The reward of this faith is to see what we believed. Ong Augustine ka jinget ka long ban nget ya ka ka bangim yo i ka bainong jong kata ka jinget ka long ban yo i ya kata ka banginget. Kabenta ka basaw kum ki Kristan ka banan kam kalong bangin kren haka jing shisha. Kabamot ki ktin ka bangi kren kandai ka bahok ka bashisha. Bat ka ktin ka jing syukor kanom dei bandon haka shentur haka jingim jongi kum ki Kristan. Bonsin ngim jula ban yeng lani ban kren ya ka jing shisha. Bat kumta ngi syukor no yaladi bat yaki weiru de. Ka gospel ka jong Matius ka lanong basan kat khot ka balay pinyo ka ong. Henry ka ktin ka jong pitu ay bakan long ka ba hoot. Bat ka ba em.
naba kabakom batam na kita kalong kabasneu namar ngilong kinong ketins u Jesus Christ kabamod ngilong kisaki bat kamlo u Christ hapdeng kanika pateng benriu kabakinriang bat kabamutlap bat banginom penseriem yalade bat kapertai hengi dai ban hot ban keren ya ka jing shisha bat kita ki kentin ki ba mi nangi ken long tang ki kentin ka jing kerku ya ki ba ngam bat ki ba yo ngau da ki kentin ki ba jem bat ki ba don akor ka shiti u Petras ka baning kong ka nong balai ka khot ka ba shipau ka ong kumni namar jar u mon ban e yala ka jing em bat un yo ya ka sngi ka ba bha to un khang no ya utle jong u na ka ba sneu bat yakir miang shen toro jong u na ka ba kren ya ka ba syukor ka benta ka ba san kum ki kon kristan ngi dei ban don ya ka jingket kli kum ki kristan ha ba pai saudong ngi yo ya ki jing sneu ki ba bonjat ha ka ne ka nong ba sor shlong ki jongi bat ki weiru ki jaka ka ba nong kendong lene ha ki wei ki jaka ki ba ker saudong ki jongi kajing ya kam don show kajing ya map kam don show satang ya kajing bishni bat kajing le jubor lakius kong kajing sarong bat kamalade kani kala pen pot plak ya ka hok long briu man briu bat kala yap ya kajing ya tip lem kala dom don show ya kajing tip briu kajing tip lei kala yar arsun ki kon samla kala jersey ha kajing sngowa bat kajing kwa brai jeng kato ki kon kan thei bat shin rang kilangam haka jing auria bat ki jing thala u saitan bat ka pop kila yo ban trai borba hakini ki sngi ki ba menta mano ban kerseu yaki bat mano ban sngaulem kaktin ga jong oblei ki kam ki apostol kala nong ga ba khatlai kat khot ka ba sau pinyo kong u trai u la hukum yangi u da ong ngalabu ya me ban long ka jing shai ya ki gentil ba man long ka jing pen emru sharu ka bakut ka pertai ka dei ka por yang abat yangi ban shim ya ka jing ket kle ban ya rap lem ya ki wei ki parament sim ke ba kodor ki blangam hapo jong ka jing sneu ki bala mat ki jing ba ki jing kordit bat ki bala mat ya ka jing mat ki ba bunjat ha ka jingim ka jengki tongin shim ya ka jing kit kle ban yada ya ka ribat ya ka jat ben riu ka jongi na ki nong shon ban na kin jing sneu ka pop bat ka jong satan don ru ka wai ki jingong ka baong responsibility finds way but irresponsibility makes excuses ong ujint metli ka jing kit kle ka wat ya ka lanti henry ka jing bom kit kle ka ai ya ki daw kaba Henry kum ki kristan ngidei ban dong ki bakloi ban len yaladi upol ha ke shiti ki philippi kala nong ka baning kong kat khot ka ba arway ka ong namar yanga ban em ka long u kris bat ban yap ka long ka jing mentoi kum ki nong bot jong u Jesus Christ ngidei ban long ki bakloi ban len no yaladi na ka jing mentoi shimet nak jing kwa burom nak jing kwa kerdan bat ki ki bom pen sngo ba ya ka mon ka jong oblei ni pai shiki briu ki jong oblei ki bala kloi ban len ya ka jong ka jing him ya ka Mother Teresa ka bala kloi ban kner ya ka jong ka kti ban yarap ya ki briu ki ba pang nyang lengkut bat kala long ke shakri ka ba kodor ban pen em ye ki men sim ki ba kodor ke badan kam ye ka jing yarap ken mauru ye ka aida scooter ka bala seng ye ka nika Christian Medical College Shavelor chenai haba ka yo ye ki long kme ki kentei ha ka tu ka por ki don hap deng jing pang bat ke jing shitom bat bala sha kan ta ye ki ha ka emlang ka salang kam sham la ban klem da snow senai kala len lut ya ki ki jing long jing im ha ka jing im do ka jong ka ban kner ya ka jong ka ti ban ya rap ya ki badan kam ya ka jing pen kia bat mentang yo kala long ka way na ka hospital ka balai mat ya ki jing kerku ya ki breu ki badan kam ya ka jing ya rap ken diat kisngi ngila yo ru ya ka ban ken mau buram ya ka jing wan ka jong missionary jongi wa jongi u Thomas John
Ubalawan ra ya ke jing shai ke gospel syakani ke rilom kasih ke ba it ke jongi badru ubalawan ra ru ya ke tho ke puli ke bangila yo mentai ke ktien ke jong oblei bad ngila nang kiuru ha ke jing puli ha ke jing nang ha ke lanang roy ha ke ni ke ri kasih ke ba it ke jongi ulalen ya ke jong ke jing em banwan ra ya ke jing penem bawan ra ru ya ke jing kerku ha ke ni ke ri ke ba si ba it ke jongi kaba pen pairu ya ke jingem ke jonga ba de ke jingem jongi larangi ngabjar ke jing penjot kan salap kala dei kapor yang abat yangi kom ki banget mengin kner ya ke kti ka ban le ai kom bau Mordekai ula ong ya ke Esther wat ngabjar ha ka ba kum kani kapor Esther le nong ba sau ka khot ka ba khat sau ko ong ke jing khot yangi ka long tungen yeng kom ba ong u Isaya ting ala yos ngau ya ke jing sawa utrai ba ong an pa yanu badu he u ban le na ka benta jongi ting along nga hang ne to pa yanga Isaya le nong ban riu kat khot ka ba pra u Isaya u la yeng klem jing shepting Henry dakabashania how blay namar utep bau blay u la khot yo ban pen em yaki kon Kristan yaki kon Israel ke balha hakapop badaka jing sneo kadai namar kata yang abad yangi mengin don yakamen sim ka jingele bad yakamen sim ka jinglen lilade ban pelayim yaki bala syate yaki bala syakum hakabor ka pop badaka bor ka jong usaitan ka benta ka bahenyo kum ki kon Kristan ngidai ban long slur ban wan ra yaka jingkala ngila yat menta shiteng jong uni usnam arajar arpo ngila mat igi jing ki bangim pat jujia haka pateng ka jongi ka bamenta bunsin kini ki jingja ki pendap hangi ya ka jing shepting bat ya ka jing artatin Henry ka ktin ka jong oblei ka penken mau yangi bangim dei ban shepting lani ban ngau artatin Win puli nak kitab udara demi ka penken mau yangi hakalenong ka lai puwei ka khot ka ban riu ko ong to long ki ba klan bat ki ba shlur wat ki yo lemni wat shepting yaki namar utrai ublei jong me ma uhi un long ringkat bat me un eno ya me lemni un kan taj ya me Kaktin ka jong oblei ka penken mau ban pen scam ru ya kata ni puli na ke kitab Isaya ka lanong ba sau pulai ka khot ka ba ar ka ba ong kom ni haba me ya leng ba ya ki nga ngan long lem bat me bat leng ba ki wa ke nom telep ya me lem ni ka tele ding kan nom jlia ya me kita ki dei ki jingkular ka ba oblei ula kular ha kita ki banget ki jong Bat kum juru jisu uong yakini ki kentin hakmi ngarungan long ringkat lembat pi hadu ka bawai no ka pertei Matias long ba arpu pra kat khot ka ba arpo kaktin nong wei ka ong kum ne it takes courage to stand up and be counted but it take more courage to keep standing up after you have been counted kadai ka jing shlur ban yeng kum ki bala jit Henry ka ba kham kraw ka jingslur kalong ban yaine kum ki bala jit ublei ula jit yang ngabat yapi ublei ula jit yangi bangin long kita ki baslur banwan ra ya ka jingkala ha ka ni ka perthei ka badap de ki jing bat ki badap ya ka jing ma ki ba ker saudong ka jongi ki para bangai bai bat ki paralok para jor ha ka ni ka por ka jingkhot ka ba ublei ukwa yang abat yang iha ka ni ka por ka long bangin wan ra ya ka jingkala ha ka rukom perkat na ka jing sarong sha ka jing sngoret kitab proverb ka lenong kat riu kat khot kat pra ka ong ka jing sarong ka le chua ha ka jing penjot bat ka jing sngaumeng ha chua ka jing kalon Namar kata kum ki kun ki bala jit ki jong oblei bangin don ya kata kamen sim banwan ra ya ka jing sngoret hap deng jong ka ni ka perthei ka badap da ka jing sngaumeng bat ka jing sarong bat ka badap da ki jing ele ma kan ti
ka jingkhot ka jong ublay yangi ka long bangin wan ra ya ki long ying ki long sem ka batep riu ka batep lay ka long ying ka long sem ka balong ka badon ya ka jing along shitli ka long ying ka long sem ka badap da ka jing kmen bat ka jing sngau ba hau blay banon ra ya ki jing kala ya ki khun ki ti ki jongi ka bariu blay ki khun ki jongi ban long ki basandur ki khun jongi ki ban long ka pansngan bat ki balong ka burom yala ka jong ka ying ka sem yala ka jong ka balang bat ru ka balong ru yala ka jong ka imlang ka salang bat ya ka jat ban reu ka jongi ublay ukhot yangi bangin wan ra ru ya ka jingkala hap deng ka jingkala ya ka akor ka burom kalong ka basngau diaw habangi pet habangi yan ni yeng yo chaneng bat sharum ngila yo ya ka jing hardor haka ya ka yeng haka tin ka talin haka ru kom ka jongi wat ru haka shongka ka shongan ka bapen ya ka jing bom don burom bat ya ka jing bom shepting show ya ublay upo la ka shiti ki rom ka lanong bakat ar ka dekat ka baar ka kon pen ken mau yangi ka baong wat pen serhim ringkat yala di bat ka ni ka pertai henry to pen ka la dur no yala di ken da ka jing pen tamai ya ka jing mut ka jong pi knang ba pin yo tip ka ba kum nu ka long ka mon ka jong ublay ka ba bha bat ka ba pen ngau ba bat ka ba janai di kum tato ngin long slur ban tbe ya ka jing sha yu Chris bat ban long kam lo ka ba bang sha ka perthei u jisu la khot yang a bat yangi ban wan ra ya ka jing kala ha ka imlang ka salang ngi don menta ha ka imlang ka salang ka bala tu no ya ka jing shania ka bala don sho ya ka jing ya para marjan kam don show ka jingya day ka bajan bat kala pan jingai no iwe pat kala dap tang da jing bishni bat ka jing kwan mentoy bat ka jing khot yangi leng ba jong ka ne ka team long slor ban wan ra ye ka jing kala ka long ban pen du lut ya ki da ki e baro ya ki jing snew henry bangin yeng ban wan ra ya ka jing ya ka jing nyau burom ya ka jing sngaulem ya ki jing nyau burom ya ki kentei ki kena ya ki badok bat ki barangli bawan ra ru ya ka imlang ka salang ka badon ya ka jing suk bat ka imlang ka salang ka badon ya ka jing tibriu ka jing tiplay ujisu khot yang aru yangi banwan ra ya ka jing sin kala ha ka sin shar ka khadar ka ba hok bat ka ba khut ublay ula jit yakinong yalam nado ka testament ka barim hang yo ublay ula jit ning kong yo sol ban long sim yaki Israel bat kum joro ula jit yo debit bat yo kun jong Solomon ka bas ngoten hat ban pai sho Solomon habangin pet na ka kitab ka baning kong Solomon kala nong ka balai ka khot ka bakan riu hado arpu pra kala yetu hangi ba kum no Solomon ula bishar yaki to ki arngot ki long kame ki bala kam yo kun yitang yo we yo kun bat kala long ka jing bishar ka ba hok bat kala long ka jing bishar ka ba kun bat kala long ka jing bishar ka ba wan ra yakata ka jing bishar hok hakipor ka jong ki kon Israel ublay u khotru yakinong sin shar hakani ka ri ka ba it ka jongi banon ra ya ka jing sin shar ka ba hok bat ka ba khod ban ken mau ba day ublay ubala jid yaki ban long kinong mikmat ban pen yo ya ka kot ya ka ri bat ka jai ben riu bat ban yada ya ka ri na kinong shun bat na ki jing snew kumta ka jing khot yangi ha ka ne ka por ka long mengi khot yi ki nong yalam jong ka ri khasi ka ba it ka jongi ba kin don ya ka jing shep tieng yo blay bat wan ra yi ki ban long kat kum ka jing ya dei bat ka mon ka jong blay para bangai ba it ha ka ne ka por ka klip mat ka ba menta pai namar kata tungin yet yala di batungin pai shoblay hatungila long ni ki baslur hatungila la ni manon ra yake jingkala hakini ki sngi bat hakini ki por ki bamenta ublay ula khot pen ken mau yangi bakani ka por ka long ka por ka baladei yangi ngem dei shu ya ka ban buteng ngem dei shu ban kensteng henrengi dei ban wan ra ban yo yakata ka jing im ka jongi ha ka bangin la ya ka bon ra
bat ya ke jing suk ke jing kamen ya ke jing bha bat ya ke jing itnat baladang yim la ban le kumta to tep bo satan ba ke jing dum ka ya ker ta wer yangi ka pen ken mau yangi na ka shiti o petros le no san ka khot ka pra ka ong to pen le adkar to pen sharai na ba unong ya le jong pi u ba nong shun ko mu sing u ba ker ho u ya ka leng u da wat knang na unuru ba un yo ban ngoi teli kum ki banget ngim dei ban shep ting namar lada ngi shep ting ka tin ka jong blai ka don ye ka ban pen scam ha ka bangi la ban te ban puli na ka kitab ka shiti ki rom ka lenong ba pra ka khot ka balai pu wei kong lada u blai u long na ka ban ta jongi wei yu ban ya le yangi kum ki kon ka jing shai dongin yeng man ta ban ong gom ong kan ke jingwai lai ka number lai spa khandai pun riu ngin tur ngenom shapting u kris u shaprang ka ding bat ka ngenom sha bakin kang pan snyat bat ka burom bat nong ngin ye yo u try unong bishar halendet ul o ngin tur sha ki jing yale ngin tur sha ke jing yale ngin tur sha ke jing yale da shisha ngin sajop to blai un kerku na ka banta ka buram ka jangu amen Kubelai sibun nak benta kan ka. Kubor ka bangli asngo lingba por benta. Nila poy sa kupor bangni ka mino na kan gi bakentan. Tingumla kum ka Jingïaseng ka thai K.J.P.S sabni. Ba khlem da ai kubelai ka balang mau pram. Ya ka bangila la bat pendep ya kan program. Bat kumjuru nak benta ke Jingïaseng samla K.J.P.S sabni ya ke bangila yo la pendep ya nak benta ke good news TV ka jingda ringkat jong pi kalong ke jing singan yangi kom ke Jingïaseng ke thai K.J.P.S sabni ai ku bela ya baro kinong simbenta bat kerpangru ya ke bela penbet penbiang bat kumju kat tibia jonlang bangi hakan kupor mementa kerpang nang batai inong kran bela penkongu ya luti ai ba markata ai ba kan ko kubor kalong ko bor men tau tma yangi iwei pe iwei kam tam por hakan kupor mementa dengan mi no anak ni ke yeng bekentang da ka bangin irwai ku jerwai ke basan spa andreu kendai da hadin bel dap kenu jerwai tengah kerpa noya Reverend WTS Langste sa ai ku jingkerku bat penwai ke jerwai ke basan spa andreu kendai Ya
trai ngi aingu yame nam dan kapor ke bakodor baling bagan ke Jingïaseng jong Jingïaseng gentai sinut sep ngi ke jongi ngiyo an pelong ye kene ke jing syakari ke jing mani ke jong yame baling bagan ke tim bagan ke snem ku trai ke bangiyo ke khobor naka kalong ke bor ya baro ke Jingïaseng gentai apo jing sinat bag assembly baro ke wei nam daki khon jong mer kum ju ki basha skore ka bagan long ke bor ke jing hikai nam bagi sngi badang sa eker khu ko trai la ka jong Jingïaseng gentai ki nong kit kam bat baro ki sengen thai apo jang sinat bag assembly ke jong me kenang yo ke jing start e ka bor ke jong me hi para trai ha bangin mi no na ke ni ke jing ya shem ke jongi leng makan ke jing slok mending bang ni ke duan ke bangi tei ka teng jong me to polai ru yang nang ni da ke jing khu blai ke jong me patro ai ba ke jing ba ke jong me bu blai bu pa ka bala pau shai ka bala pau shenna ha ke jing ai e ka badap biang ba ka badap krahai ke jong utrai panong penim jing Jesus Christ lamba ke jing so slok ke jing sai bor ke jing men sim ba khoi ke ni shong dap krahai ba jing ken thai ke jong me ka sinat assembly sinat ni borok ko wei ken dap krahai bat borok kitu ki pasha skor ke tin jong me ha ka ni ka sri bat kum ju ri gerem ngai re khot jong me ha ka ni ka ri be ka leng sau dong ka thai na de menta kita bom chukut ru amen